Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Satang shisngi AA bangin yo no ya kata result jangka MDC election jong news nem arja arposan napo ka Khasi Hills Autonomous District Council ke HDC but Giant Hills Autonomous District Council HDC nreiro ngila banyi I bahapo ki rensan yalap election kala mi bah kata ka jing iatai ha ka jing trekam jong ka 6 schedule but ka article lais pa nya phuwei hapo ka jilla ka jongi baroh hakani ka clip mat ngila banyi I banakaliang jong u Vice President jong ka United Democratic Party UDP u Bah Robertjune khajarin ulapen mi balatho yakani kawei ka message ban pen poi show President ramba jong ka Voice of the People Party VPP u Bah Ardent mil basai mai da ka boong kumni lada don hang ni ki ba yathu yo Ardent ong yo u ba u Robertjune khajarin u kloi banya debate bat u hakan no ka por bat ka jaka kabha pin screenshot yakani sapha ha u baroh ula tho shu hani harum da ka ong kumni ngayo I bau Ardent u kop banya tainya halor ka article lais pa nya phuwei ngalong bala kloi banya tai bat u hakan no ka por kani ga dikata ka kruo kabla tho do Bah Robertjune khajarin haki wei naki WhatsApp page kabla sa prank state haki rensan social media bau kwa banya tainya baru Bah Ardent mel basai mo halor ka article lais pa nya phuwei